Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Kadba ngiai beteng yaga jimpuson halor kane ka ayam halor ka ayam land. Ngidang iyo na mangas ni iya ki jimpuson batimai na ka gospel na ki jimpule. Baleng iyo ya kini ki jimpuson mangas ni kenamba nginang puson iala de. But nginang pinbait iya ka jingim jongi. Minta kas ngiyos ngo baki parisi ki wan kili yaw jisu bale ki sinran jomme kim shajingit. Haba baro mangingi shajingit. Wadu jisu ujisu shimla kantait iya ka jingsha jingit. Ujisu shimla hoit ngimdon kam shajingishu. Henry ujisu kadba ngidangdon badu NONGLEIT KURIM ngimdon kamban shajingit. Kadba kapelong ya kapoi men bad ka jingka wai balengi don kamban shajingit kata kareka por jang ka jingka me. Henry kan poi kapor NONGLEIT KURIM don shu batpi kata kalong ka por jang ka jing sosi. Habang is ngawutu plang NONGLEIT KURIM ula late no but ni samarwe but ni don bon gi daw let's say balengim shimla penkre man late lang badu NONGLEIT KURIM. NONGLEIT KURIM jongi ulang ujisu Chris. But ni baro ngilong ka kurim jongu Chris. But ni ki kurim jongu Chris ngide ban yad rengkat badu NONGLEIT KURIM. Kadon ka por haga jingim jongi ngi jingai no na NONGLEIT KURIM. Kata ka lang ka por jong ka jing sausi haga jingim jongi. Na kata ka daw haba uppa bakwet pa Francis ula pinmi ya ka shiti sharai jongo kaba Dilexit nos ula syai kadar kapop kapenjot ya ka jingid ha ka jingem jongi ha ka imlang salang jongi ha ka jingede para briyu kapop kapenjot banang ta ula ni don kam ka donud ka bakuit kom ga jongo Chris ban penim biang ya kata ka jingid ban te biang ia ka jingid haki inga sem haka jingim shime jongi haka imlang salang jongi kapop kapenjot iangi deina marba kapop kapenjot iangi ni don kam ban wad ya kalat kalandi ban pinduno ya kapop ban pinduno ya ka jing siniu haka jingim jongi ba da ka jing sausi ba NONGLEIT KURIM ula jingai no nangi kapelong iangi ban wad ya kalat kalindi ban te biang ya kata ka jingya de badu NONGLEIT KURIM ne wad ya NONGLEIT KURIM itip haka jingim jongi haka perte baro mangi ngi ya id don ge jingid SAMLA don ge jingid shikurim don ge jingid kimi ki pa bat ki kun ki ti jogi don ge jingid himmen ki para Henry hapadeng kane ke jingid barro don ki por ki bruyu ki sausi haba ki sautu ya uta uba ne ya kata kabaki id kim don shu batki ne kim yai ne batki kamda me ngila banyo I hapadeng ke jingid SAMLA tendeng haki inga sem jongi ki kun jongi haba ki sautu u SAMLA ne ka SAMLA kabaki id kim issue yaki lese ki pan khalat naki ki le kumno bunsin ila banyoi ngala ya kendu ya kum kini ki SAMLA bunsin don ki bam treban bam bun sngi ki pen bana ya ka jingsha jingit namarba u SAMLA ula ino yaka don ru ki shinrang ru ki kaba usngotu ka SAMLA kaba ula id kam issue yahu kalapan khalat nawu nado kata kapor umju yotia tre ban bang eye tre ban leitre ne leipule bad shulinga mensiem tendeng habakut jangata ka jingid don ki kina kinde ke PYNMONG ya kamet tenteng don ki kimi ki pa ki van yalam ya ki kun kende
bad ki kon shinrang ru ki perkat ban penia pialade namar ki perkat ba uta oba ne kata ka ba ki id kim isu yaki kisngo kenja hapo jongi na kata ka jingsngo kenja ki perkat kaba banum imsu but ki yaid lemba ka jimpin shitam yalade ki pinshitam bonsin ngayo i bonsin ki kinakinde ki pinmong ya ki mut ban otna ki tid baki ong ngam kwashu ban imsu namar bale uta ubanga id isu yana don rukina shinrang rukile kaju kini kilong ki jingle beach handa kai ka banga kwa ban ong epi kalong haba ki bru ki snawuto ya ki to ki bangi id ki bangi yad lang bat ki kim treben yad bat ni ne na mar kano ka daw bakla jongi ngela pindu no ka ta ka jingid handa ki stang ban snow kenja snow marwe kim bangshu ya ka jimbam kim treshu ban bam kim snow tengan shu na mar ka jingid ka ba ke la yomad kalaja haka ju ka dur ko kim men ko para ka jingsha jingid kalong ka jingkot jongu jisu iyangi habangis ngawuto ya uta ubangi id don chubadngi habangis ngawuto kata ka jingmaya kaya ka ban sajia ha ka jingim jongi ka jingkwa ban yo biang iau kan stang biang hapo jongi kata ka jingkwa ban yo biang iau ble iau jisu ban te biang ya kata ka jingim badu kapelong iangi ban shashitam ban wadiau kane kalonga jingyale jongi ban yakendu biang iau lemba ka jingsen sharia ka dojongi bonsin ni penja iau jisu namar ka jingyale hapo jongi ka jingyale hapo ka dojongi namar ka jimbon kam jongi namar ka jingko sulai jongi namar ka jingkwa ban pensnoba ya ka do bat ye ke baro jonga jingem jongi ni kum penja iau jisu naga daga jisu ang habapis ngabutu NONGLEIT KURIM don shu but pipi devan shajingit kamshim mudu jisuang ngimdon kamban shajingit tendeng niyo I haga social media ki briu ki pa iya ki poster da ka babu ya ka dur jong uppa bakoid badu ong uppa bakoid ula ong don kamban shajingit kine kide ki buitu jong uksui namaruk sudutte ki brio ki ba yalesh tom ban yama yomad yav jisu ban yomad ya ke jingidu jisu ki don kam ru ban yai lemba ke jing shajingit ngitip wat yav jisu ruk sudula pinshoy bale pe shajingit pe don ki ve pat ke lat ban penim ya ka parte bale pe don kam ban shajingit saupos ngi ban penim ya ka parte pe don da ka ve pat ke lendi ban shajingit haka ju ka dur uksud udang trekam mindaru haka ne ka parte haka jingim jang ke brio ban pinget bijangi bangim don kam ban ya lamba ka ne ke jinglong bon ki bri ke snow comment habangi I upabakudula penbana don kam ban shajingit bad don kam ban duwai henry le kumve pat ki kam ki comment sisha nagataka daw happadeng buon ki kristan ni wad ya kalat kalindi kumnong ilaban laitim kumnong ilaban yaid bet ya ka jingim ka bangis ngotan nad banim kane kade ka jinglong jambon ki briu wad haba poya ka ayam lendon ki briu ki ang ni im kumbangi im barabor baleng don kam ban shimkhya ya kane ka ayam kane kadeke jimbakala u Francis disease bakudu ni deben ya lemba ka internal motivation ni don kam ban shimkia ha kamensiam jongi ban yino ya ke baro kam dame ya ka jinkwa jongi kabakang ya ujisu ban tre kam hapo jongi kabaya de bat kane ni don kam ro ban sensharia ka do ka jingsha jingit kalong kawe ka rukom bangi sensar ya ka jingkwa jangga do bangi penim ya ka jingkwa jangga mensiam bante biang ya ka jingit dilexit nos
ngide bandon ka donud ka bakinde barabon ka bendau jisu barhaka ju ka por ngide bandon ru ka donud ka bakintai ya ka jingkwa ban lepop de NAMAR kata ka daw ko himmen ko para ngidon kamban sha jingit ngidon kamban kindiana ka ban bam do bad knamba ngilaban senshar ya ka bor jung bammen batray kam hapo jongi giduai nagabinda ka ne jingai ha ka ne yukirish bakuit knamba ka jingim jongi kalang ka ba kam seizo da ka ba pindimai ya ka jinglong jongi hamalla ke binda jaga jingim jongi jisu beid karku kardo yangi bangin dup laban penim biang ya ke benda jaga jingim jongi kabak kibangela pinjat lemba ka pop lemba ka jingke insting ya rap yang jisu ban shimkia ya ke neka ayam blend ban shem ban lap biang ya ke bala jaha ka jingim jongi lemba ka jingsha jingit lemba ka jingkendiana ka bamdo bandup yo mad biang ya ke jingit sasasin hapo jongi en ya ro ya utrai jisu Christ NONGLEIT, amen.